India Mingi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Ki Nonghika School hapo ka Shatri jong ka Meghalaya SSS School Association. Hene ka sngi ka arpuar tarik unaitong arajar arpuar da ka jing sngi ukhya bat sngi burom mi kinong le bha ka te ka sngi jong ka jing yakhi ka jongki. Kila ongru ba kimna asyu ban jer kerteng ki balawan ban ai mensim bat ban ai jingra ba ka te ka sngi nadu ba ki sedang ban yakhi kabalane la saus sngi lenter hakrdop jong ka additional secretariat. Nadu kiseng bhalang ki baper ki MLA ki balawan Aiman Sim badru ki Rushimet bad ki we de ki bomla ban jer kerteng hakite ki sngi ki balayawan. U Presiden Joka Meghalaya SSS School Association ulapan pauru ke jing ai kublai ka bakerpang yi ulat ka jelah Usatia Pal Malik hagaba ulat reshitom bad ka jing shim kya ka jongi hagaban yakren bat u Chief Minister jong ka jelah u Konrad ke sangma henin ka sngi bat kumjuru ya ka jing kular ka jongi ban shim kya ya kene ka mat ban yakren halor ka jing dawa bat ka jing pen slam ban sew ya ka tulop ka jongki nakal yang jongi kum ki nongi kai mo wat nilai i ka statement jongi salak men kalong khor yang isin berkat henrai ba ngide ki nongi kai kajing berkat jongi nya consider no bang ba tunggu nom yakel nom yo let's say kadon kajing makla kajing kren jongi tang ba ai ka bang ko nang next mat ba kumu yusun mistar de ban berkat arsin haso ban kren ya kinu kajing kren kana ba kanam penmong yang ikum kinu kai SSA kata ai kajing so jongi nak yang kinu kai SSA warna kalian jongi Deputy Chief Minister Badan Berom jongi is a Preston Tensong ila ong ba very soon na kaliang jong ka government kan sa wanra ya ka State Education Commission but day hangta ba kinsa bishar kinsa scrutinize ki proposal ki bawan na kaliang jongi perkom jong na government but kin hadin baldep scrutinize nadong syadong kan wan ka recommendation banangta kin penmi ya ka policy kumno ban crop yangi kinohikai SC ula ongro na kaliang jongu ba day tangkan ni hikalat kalenti ka ba nakalian jungi government ngin shim bangila ban a safe ya ka service jong pi jong kinai ka se marhoy kala don kata ka jing baklaban pentrikam na sedang ti ladang imle menta kamut kala ban poi ba kan poi ka por ba long deal ti ila kerpa dingi ba bangin ya sya asipor kan ba ka government kadang penbit yang banwan ra ya kaneka State Education Commission teka kataking ba nakaliang jongi ngila ong ba kajingai kublai jongi ke kabakerpang college ya Deputy Chief Minister mo ba baro sikata ngi yo iba nakaliang jongi Education Minister Badan Berom isa lakmen rumbui lapan pauro ba mo ka kamdon pisa nakaliang jong state government tiba nakaliang jong state government yo iya kani mo baki nakaliang jong ki pau tingim tip nang no kishim kumno kata kajing mi kata kapisa hari ini nakaliang jongi hiknong KSC ngi kemen habang yo i ba nakaliang jong government kala simkia ya kini kajing dawa jongi bat kala ruban penurlong ya ban pelaj ya ketulop jongi lada amdei barosan banai ro andai sawnai wadi tai ba si banai barang saro kala don kajing kula nakaliang jong Deputy Chief Minister ba mariwan kawa adok bat first installment of government of India an pelaj no marman kagani ka indefinite dana jongi ngashimro ya kane ka kabu ban ai kuplay kerpang ya i Honorable Governor isa Satya Pal Malik ibadah ka jingshim kya jongi ya ka ban yakren bat i Chief Minister Badan Berom to kacela jongi isa Konrad ke sangma menhenin bat kumjuru ya ka jingkular ka jongi ba in shimkya ya kane ka mat jing dawa jongi kamtam ya kajing perslemban pelajar kadok bat first installment joman taus nem bat ka Ministry of Education ban Ministry of Finance Government of India ke HYC ke New Trap Youth Council HYC ke Khasi Students Union KSU ke Balai New Trap State People Democratic Party ke HSPDP State Youth Wing ke bot angta ke Umnangka Laimer Taxi Driver Association ke Federation of Khasi Jaintia Garo People FKJGP ke KSU Laos Oton Unit ke Trinamool Congress Youth Wing Nang Thamai na i HM Changkliang i belong ru MLA Jonggamau Sendram constituency i Erwin Sutengah i belong ru inoi sat ai barangba jongka jelah jongi badna ki Parents Association badna ka
All Meghalaya Special Educators Association, but naki Meghalaya All Meghalaya SSA School Teachers Association, but naka Meghalaya SSA Non-Teaching Staff. Kini baru kiba lai nok senyam wan banirap yangi haga nega jinyaki kabanga pelong hagi ngi south ni climate kabami pelong ka nega indefinite hama